This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Ha gajing meham kabala permi dakatana transport na ka office commissioner of transport balamana yaki re shimet baken pen kamai yaki skuti bat kali shimet hinrai hapo ka nongba ka nikakam kadang beteng klem kanu gajing salia Karkum ka kopi ka bala yok pediang ka office commissioner of transport kala permi yakani gajing permana haka khatlai tarik ujemang arajar arfusan Ha kajing trikam ban lap ye kajing shisha namar kajing dan kajing suba bakidang buon ki reu shimet ki bapenya ye ki skuti baki kali shimet ban aiwai shakin nongjong akai perthai ki dikhot kaseng all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kila yo ban bat ye ka ke agency ka badan hakathan jail road kata hamar pesha ka hotel Marion Ha kajing hiar jang dikhot jang kani kaseng la yo ban bat ye uwe ubar jela Bala itu kerteng kumu Avinash kat ba orang yang keren bagi nongjok kai perthai ki bala wan ban shimwai skuti bat kali na u. Kani ka ying aiwai ka don ha ka ying mala ka bala biang bat kerja ka ying kali bat ka bala la ban yo i bala penyeng ye ki kali shimet kentup ye ki arshaka ha ka te ke jaka. Ha ka juga po la yo ru ban bat ia ka kot soy so skular ha padeng ki nong shimwai bat kani ke agency ka ba klem dan kerteng bat ha ka jing yo ban keren bagi dikhot jong kani ka seng uni u Avinash ula pan map ka ba ula kular ban sange shisendon ya kani ka kam Mana phai wai ap chưa? Mana phai wai ya ma? Avinash. Tabale me ai wai. Medai mana? Business jam tu tena medai Tab medai you. tena wan ne te ongana ino skuti takadaw na wan ane. Ha? Mesti metiap nam kadai illegal. Ha? Tabale mesti me ai wai. Ha? Ap chưa nai le da ap ken one media. Ap chưa one le. Aha, to la biang mdei. Si pangin lek mangi men ai wai biang ikini. Namai re. Ha? Namai. Ai lot number. Siam lot skuti number jom kini. Lele nam laongan namai sisa namai da. Kanem dek jonga business te phiru dik an. Ngahang tip siya. Aha. Sabate laongan. Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.